ka khandai lat ka dei ka jaka pedeng jong sor shlong ha ga ba ki bru na kleng ki poi sak ne jaka banyat kai ban thit jing thit bar ka dei ka jaka ka ba khap nya bat ka jing theng kali kalong ka ba am de shu bandang yakren namar kalalong nodo mun step hadu ka por min mit bar ki paj ba kalalong melen ha ga ne ka jing theng kali ha ga ne ka jaka koi pat kabla dang wan ra shu shu ya ka jing theng kali ha ga ne ka jaka kalong ba ki pulit ba panya ye kali kisha ai kali banwan na khandai lan bat kiu shadin jonga office jonga Meghalaya Legislative Assembly kisha bakin phai kali nakhmat jong ing mane ban phai biang sha khandai lan ban weng ye jing thang kali kala e khandai lan jinda katnat pulit ba panya ya ki kali banwan ra biang ya ka bala le teng menshua ban nom sha ban phai kali nakhmat jonga ing mane kidai ban kiu be sha IGP point bat hier sha khandai lan kan penduna ya ki jing thang kali ha ka te ka jaka